Ka St. Paul's Higher Secondary School Nongpo Ribhoi District. Kalalong ka school ka bapaw ha ka them Ribhoi. Hadi makaway ka samla puli na kani ka school kalawan syakmat ban rungru haga kedan top 10 hadian ka jimpun bana ya ka result HSSLC menta ka singi da ke ambos. Ya ka te ka samla latip kerteng kum ka samla Nelly Mary Kimdej ka khon ka kong Sabina Kimdej ba Dominic Raldekhar balaklat no. Basyong basa hagasnong Saiden Ribhoi District. Kasamla Nelly Mary Kimdej. Kala ile ya ke exam HSSLC naga school St. Paul Higher Secondary School Nongpo haka art stream. Bat kalawan haka kerdan ke baar hapo ke jela barok kawai. Haka ba kalala ban kur hado Sauspa San Poway Marks. Bat kalalong marway na po Ribhoi District kabami kerteng haka top 10. Haba keren cikilap thai kubor ka samla Nelly Mary Kimdej kalapan pau ke jingsongo ke bakrau yu blei bala beten linti ya ka bar kumju ya ke nohingkai ki bahayang bahasam ki bala don menta bat ka ha ke jingpen kre banyele ya ke ni ke exam bar kalapan pau ru ke jingsong kemen ke bakrau halor ke jingyok khet yu so ubatiang hadian ke jingtrai sitam ke jongka ke bala penlut por ban minot top ha ke jingpuli ke balong ru ke jingsarong ke bakrau ya ke school bat ya ke district hi barok kawai. Nakaliang ka sister Angelina CH Marak kepada ke headmistress jong ke school baru samna Bonnie Kimdej women kilapan pau ya ke jingkemen ke bakrau bat hagjo ke por kila kitbok kirwiang ru ya ke samla Nelly baka nangla ban trei shidom shishu ha ke jingpuli hakikedan ke bakham sejrong. Nengkong neng shop aku aban ai kublei yo blei try kan ran ku bala iet bet lakar khu yang hadu kat ni hak jing shisha ngaruk ngam klam kemi lenti bakar result jong akan bah hadu kat ni nga expect bangan dan ha top 10 dengan klam expect bangan poi hak second rank te hak por bang akrek kon ningkong ngam da shim serious mo hadu kata ngam da dan kata ka jing thrang ba ong ba ngan pen yo bet hadu top 2 ne top 1 nga ong yela de bang ade bandan ha top 10 ngam da dan te kata ka jing thrang ban ong ba hadu banda poi hak ne ka kerdan hadian katu ngalapej benya abat ngalapej bah ba kumno hayeng bat school ru kumju kida thrang hadu kata bangan dawan ra kata ka result ka bah kidon kata ka jing kemi lenti ka bakham shijrong langa te kumta ngala perkhat ba ngala puson bah lada ngam le bah kan long ka ka ban pen sumusi hayeng bat school ru kumju te kumta kat dang jan kising sedang ban pule kot bah no bat ngam da penlut kaya ka por hang ni hang tai tang shulalat ka por khandiat ngalaya le ban penlut be hak kon te kumta ka kubor ka bang aku aban aish kiwe ka long ningkom ning shop pide ban bu ka thong lada pidon ka thong phila ben hadian kata rengkat bat ka thong ka jing trash tom ru ka de ban don lada pi trash tom klampa phila ban khet yo so ubabha ubabang te hadian kata ka consistency ka ba phile ka jo shi ka jo man ka sngi pide ban le ka khandiat mong man chisen pule ne last moment pin bam chisen bam andre khandiat man ka sngi lada pi pule phila ben wala pimde ikna iba biang hadu kata ban ong inong kumno lade makana average students ru haba pidan ka thong ka jing thrang ka jing trash tom but man ka sngi to penlut ikapor jong phia ka kot phinla biliang jo ki sports andre nga jo shimbanta ki science exhibition ki kanja essay writing letter writing kung gitu ki jai competition nga shim kaya rap shibun namar kumbangala ong happy menta banga jo shimbanta ki science exhibition kade house nam arhajar po arbanga shim ka science exhibition but la job ro ngila poi state level nang tu ngila poi national level habangi poi shite shi Gujarat kadan kata ka nile kata ka national level te habangi poi shite nga sedang ban observe ki wiki khana ha state la de hoy nga observe ki don kat to kat ne ki batrang shisha ya kata ka jing start ki trang shisha ya ka ka baki kwa bi ban pen urlong te kum tang ala pej bahai ki khana shabar kilong ki ba minat bah da compare bat ngi hang ne ngi ngim pat long ngi la de ngi lakam bangi minot andre da compare bat ki shite ngi ngim pat long te ngala pej yaki ngala ya keren bat ki te kum ta ki ru kila ai advice nga ki ong ngi shande ngi long bet kumne habangi kwa ya ka wat mut bangin perlut ya ka por jungi ngi kwa bangin yo kata ngi ya kata bet ngi concentrate te kum ta ki ru yang amo ki ong ba piru ngai pidon hi kata kasap te kumta la da pikwa ban yo khet yo so obabang ubathiang pidei ban le shitom ben
pidane ka potential te kumta ki turu kilai encourage nga rengkat ber ki parlo kelas jonga barabor ki baju dan ber nga kilo ong yang balada pi pule bha pila bi bandan ha top 10 kumta ngaru ngala sung don ba kata ka mensim ngala sung shingain ka mensim balada ngan le bha ngaru ngan don be ha top 10 kumta ngala shumi not be tang ha ka kot but kumta mene ka result ba bha ngala yo kumta te nga perkhat ben continue bachelor te hadin bachelor ngan pendep be masters but PhD kajing terang jonga ka di bangan long professor dan lecturer ha kanu ka college ngam kwa ban hikai kum tang kum high school level hoi kajing sedang kan debit na ka school te handai kajing kwa jonga ka long bangan long settle wait kum i professor ha ki college ngam kwa ban hikai ka college te akaliang jonga subject ngam pat tikna hadu ka tamo namar ngadon arti ki subject ki bang stenat ka we ka di ka English ngala ban le ha ki English literature la ne ka education. Very grateful to God for the gift of good results. Out of 183, we are privileged to have one person who is shining like a star to the school. Her performance, outstanding performance, is really admirable. We thank Nelly Mary Kunday for bringing good result to the school. She is upright, and we really, from the start onwards, I encourage, motivate, and she really kept up her promise that she will do well. She was not able to get top list in SSLC exam, but her hard work, persistence, dedication to the efforts that she made our school proud and herself. Looking at her, I really admire the way that she used to move around in the school. She never skipped from the school unless and until some necessary holidays or for her personal needs or sickness. Otherwise, she never skipped from the school. And even in the performance, other activities also, she was very smart, active. And I who used to inquire from the teachers how is the performance of Nelly. Teachers will always say, "Oh, she's doing best. She's doing her best." So I really admire her approach to the teachers whenever she needed, and she really brought glory, pride to the school. I congratulate the family, the supportive staff, and all my and all her classmates. She not only the teachers, but it is her effort make the school proud. And congratulations, wish her the best. Any offer from her? As of Support. now, offering for the support, it is a school management. We will see to the needs. We have got fathers and school management. If she requires, we are able to help, and we will certainly will support her if it is required. Men ngasngo dap da kamesim ka ngasngo dap da kamesim ka komen hadu kata kata ko ba ngaya lede menem step ha bang pe je result ngam sola mudur shu bangam sola ngit shu ila ki jong ki khamat ngala pe arsian lai sen ka result nga check bang shem ba ka don sisha ka kerteng ha ka top tu te hadin katu kan pon dang lala ben piang ya kata ka jing sisha afun bang pentep bar ha bang ngasngo ba i para ineli ila ayam da ka jing kemen ngala sngo kta song melung ila dero bat kani kon perkhat kenya nga namar ba ngaru ngade wini kino hikai bat ngaju hikai abun snem na ni na simple so din hikai barem bat mata hikai maurong government apo primary te ngaju ong baro ki khana ba todon ka jing thrang balada pidon ka jing thrang to bu rangkat ba ka jing ko ngu namar ba kun bang ngaju ai nuksai ki baro lada pikwa ban poisa clear ngi kino hikai nginyele ban kinyet yele ban kersan ya ki na try tambala da ki kim tre ban kiu dalade te kamut kanong leno e yangi hendrei lada ngiru ngin kersan in kinyet de ki sejong man poisa kata sakliar te kiru lada ki yele kat bala on poisa clear kram pep kin poi be sakathong te kunta kalong ka jing kentu moye ki we de ki kana school te mar bineri para kaddu jongan ne skmangan nomdon shui ki para gimne khoni ki board exams ti ki khna ki nang ki bandang ya khoni ka board exams to bu kan ya ka thong to bu kan ya ka jing thrang ba to ngu ko ngu kan ya ki no hikai ba kun juri mi ki pa ki bahal lor la da ki ai kan no tin sneng khna ma pindu bio ayo so ba thiang ha ka jing